MCQ ni unit sinat rikam jong kaseng badan tipo skul ba ni hu ni nang kaliang jong ngakum presiden samla banum lang dani te ke iba ni wan tak mat jong pi kalong ba hadin ba kaseng ba ju sim jing kli ngam tak samla pule ke ban rung kelas po skul ba ni hu hakini kendiat ni kala pen sa umdum kala pen lengok bhai ngi bat ka pen lang am hai ke men siam jong ki samla badan ki jing kli nam ta kala we samla try muluk kalong hadian ba kami ka jing penbana habai dei ban kenika entrance UET ba ngila la exam ne ngila penduk no ya ka tu ke exam bon ni kena ki ba mut ban le kan ni ka PG course ne ban le ki UG course po direct po ni hu bon ki sa umdum kim chai maki hatu ki don kam ban le kan ni UET ni UET ri ka iba na kalian jungi ka seng ni subha ban ni wan hang ni man penchai lang ba ni kelat patai kebor ba ladap ki kwa ban join kelas po skul ba ni hu la dei PG ni ki UG kum kalo ki bitek ki balong direct bi badan po campus ni hu ni ha niat nang bai ni UET kat kum ba belapan mana ada sarkar India nang ba ka education ministry but kila weng tang ki affiliated college ka bamut ki college ki bamdon po ni hu ki ba don po sabar jong campus ni hu kum balong kum ki St. Anthony's college kum ki Shillong college ki balong degree level nri ban join hi ki PG course po skul ba ni hu ni don kam niat nang bai ki UET te mentang ni don stang life ni south ni ban kut no ban register ki ka entrance exam ni pen snow chapi baro ki para samla ki badan ni jing trang mat ki jing temu jang pi ban beteng ni jing pule po skul ba ni hu masuk ba chimai ni kabu ban pendap ne ban register ya ka entrance exam mat sakwi ru hakini kendiat ni kinang ka skul ba ni hu kadang si form ni ka admission committee ka ba kin sasyong jingelang bat kisa pentip kin rayu nang tinapok committee bat ngila man pentip yang hatu kin simbet direct UET ne kin penlong 50-50 bat kin marks bayo na po ki degree level ngimdon ganono jing persya ne ka jing piang namar kadang sedang gani ngimtip kan long gumno hagi mas tip ya kani na kaliang jongi ka sengruk ngim syong klikti na persyang man wat jingmut man tuat jingmut nang ne nang tai habai de bat kena entrance exam te ka ibang iyo pat na kaliang ba kajing kren bat vice chancellor bat kinang peniat jong skul ba ni hu ka kalong bang haban tu chai ba kani hu ka di central university ba kyong haban le bet ka iba ka ikat kum kani ka new education policy jong arjar atho de ngin pech ha kalong no banong persya ro ngim sudei banong persya ni banong pediang ro ngim sudei ngim sunang ngin banong nomno tamalong ya mentahi ngin akren chai bi nong peniat jong kani hu pada don kani entrance exam ro ndei ban kata ai ka reservation policy jong ki ST jong ni try muluk bat khamtam ya ka weightage ka ba don kerpang ya ki ST domicile Meghalaya kenang ba isamla try muluk ni orang kelas bing tipo skul ba ni hu kumba julong hawat ya ban thoi ni UET ring la de kren chai ki nong peniat ba bat penki la ne kamdai bandon kanu effect habai dei bakar reservation policy ne kino ki weightage ki marks ba kerpang habai dei baki ST domicile jong jela Meghalaya namane kene hu hi la kat kum jing tip jong ni kat kum preamble mala thau kin hu kalong ban kim tiu ya ki samla try ya ki tribal ne di ta ki pa julum jong than stilam ni nri hadian ba ni i ba ki wi jela jong than stilam ni ki la yo na ka jong university kum Mizoram ki Nagaland university nri mta kin hu ka di kerpang ben ha ka jing pen nam ta ka jing mentoi jong ni ki try ni tribal na po rilum kasi jantia garo hi bro poi nem mala dem kat kum ka reservation ni don 50-50 kamut long 100% ni ki ST 100% ni ki wi nri hagini yang ni ki ST domicile jong Meghalaya bat ngidon kerpang kata ka literacy backward percentage ki ai kemba 100% lane new percent kumta ki chom jaka bakiwan nang tangi don ni ki hagini for covid bang imyo ban le entrance exam ki spec merit base ki ai kerpang ni ki samla ki bapas na po badi pet jong kane hu bakin ai kerpang ni ta 10% ni mak te habai de bat kini ngi la kren ki ba mli ban penki la don ni UET ru bat ngin spec lang ba kani admission committee ka iba kinyo bat kat kum jing tip jong hi kan nam kinam penki bat kanam don kanu ke effect namar ngila ikren chai bat ki kila ko ngu ring ngimla ban tip bat ya karai ya ka banmi na meeting jong kita ki wei pan chwa ka admission po ni hu chwa ki le direct ba le mi na po department wise ane ki ba akondok mi da po ni hu ba ndi tang po ni hu ngatrai baro ki university ki le anta baro ki India riha hadian ba lang ba mi kene ka new education policy ka ba ong ba kandami kata common university entrance test ka ba kan thuk ba ya baro ki university central university ki haban le
hat ban le ikan ni ban penrung ik samla pulia jaka pulia ke jongki kendiat habadan kan ni kadon ke jing dunong bat kadon ke jing onong ngimla ban len yakta namar ngidon ka Banras University ngidon ke JNU buon ki siat jongki ST lani kita ki reserve siat ki ST MT ki leng le no kilong thli te langba kadon kan ni le se samla khasi jongi ki balak ban le bhai ke exam ki balak ban school bhai ke exam ki la ban peteng jing pulia jongki ki university ba khampau kri India kum JNU ba Banras University bat kum ta ter